Kublai pi barok ta hangni ngin page kani ka MTET 2025 clarifications katu katni li ki hiban pensyai hangni dang bun nangi ngidang don ki benta pangimla ngim patsyai halor kani ka MTET 2025 ta hangni ngan pensyai kandiat kabanangkong ka pass mark don ki bakali kadai 20% ne kadai 30% tengi pe hakani ka handbook bala ai da ka DERT kitong ni ka qualifying marks ka badai ka pass mark ka ong ni the pass percentage for MTET is 60% with a relaxation of 15% for SC, ST, OBC, UST, US, C of Meghalaya and PWD candidates. That is, the qualifying mark is 90 out of 150 for general candidates and 68 marks out of 150 for SC, ST, OBC of Meghalaya and PWD candidates. Tangni kan 30% kadai be yaki general candidates kamut kan ripeu kadai ka percentage 30% naga sispasan peu namar ka sispasan peu kadai total kadai khandai peu marks kamut ki general candidates kidai be ban yo khandai peu ban pass banak banta kini ki SC lani ST kadai ki basa po Meghalaya kadai ki Meghalaya citizen kadai don ka relaxation khatsan percent kata kadai 10% kamut bat ka 10% jong ka sispasan peu kandai nripa pra marks tegen nripa pra hangni kamdai ka percent kadai ka marks kamut ngidai banyo be nripa pra marks kane ka 10% kandai ka 10% jong ka sispasan peu ka marks kandai nripa pra marks kata kadai ka pass mark dang yon nripa pra kamut la pass ki badai ki ST nangta ka point ka baar ka ong don ki bakali do we need to pass in each the subject don ki bakali don kam ne ban pass haman lagi subject te dangi khen haman lagi subject ki don lai peu tli ki jingkali kamut lai peu marks 10% jong kaneka lai peu kadai khat lai ponsan kamut dadai ka pass mark haman lagi subject ngidai banyo be khat lai ponsan kandai ka round dangi round kandai be khat saw mut ngidai be banyo khat saw marks ten re hang ni kam ka klem ong gumta ka klem ong badai ban pass be haman lagi subject ka tho be out of 150 kamut na baro ngidai banyo nri pra tengah terang ni mdai ban pass haman lagi subject na baro ki plus ki total lang dangi yo nri pra kamut la pass nangta don ki bakali kumbaneru kan we pass if secure 60 61 67 kane kala shai bha la dan ru pra kare pass mark dang im yo ru pra chaneng kamut dang yo ru phneu ru ila fail nang ta phang ka OMR bun ki bakali ka blue ne ka black pen namar don ru ki barang tho da ka blue hendrei dang i page na ka ne bala ai hang ne ha ka ne ka hanbung kane dangi scroll sapo haka handbook ni iba ki ai kane ka UMR kane dai kata UMR sheet hang ningin jumpa pi answer bat yak answer ki kim correct ki scan daga machine hang ni kila tho instruction candidates ki ong use only black ball point pen to fill the circles ban pendap yak ni ki circle ni dai pun kam daga neka kulom bayong bat kadai ball black ball pen dai daga gel lanim dai daga ink te kamut hang ni ngi de jingsha ngi de ban pendap be da kaneka ka black hendrei don ki ba pendap ru da ka blue te da ka blue ngam tip hendrei try ba la de ka blue ball kin pediang be ka machine kan pediang be da scan ya ka UMR la da pendap da ka blue kamut la da ka pediang kamut kan biang nginom sha reject tenre yak itu kiba pendap daga gel ni daga ink te ka shong ka machine ka la ne ban scan ne kam la daga la kamut ka biang daga la kamut sha reject bai nangta kane don bakli kane ka booklet question number ka jingkli ka don ka serial number
mdai ka series kadondong number kadai nem ban yaha bat ka OMR serial number kani kam mdai kumta kala ban pair ka booklet question number bat ka OMR kala ban pair mdai ban dai ka ju be Nangta kani ban riu forgot to circle series don ki bam klet ru ban circle ya ka series lada raging kili series A ki claim circle te ya kani kamut da scan kim tip ba kadai ka series A ne B ne C ten ray ngatrai ba hakanu korkom kirai ban reject baik ne kirai ban priang su da kirai ban priang kamut kin satip i kini ki nong penbej ya kini ki answer ki nong hikai lan ni kinu balapha da kani ka department subuh hakawai ka center kini ki OMR ki la mix dan kepada hakaju ka bundle dan kepada series A B C D bat kinom tip hang ni kadai ka series AU ladaki pediang kamut ki haban le extra work kini kinom tre ki haban le extra work kin check ka jingkeli bat kani ka OMR hang no ba bun ki answer subuh hakani ka OMR jong pi kadai kabun ka answer ka dai bat series A kamut kin pendap da ka series A lada kabun ka bapi dai bat series B kin pendap te lada ki le ya kata ka extra work ki pendap da ki hi kamut kan biang lada ki le ya kata lada ki rai ban reject bai kamut la sha reject Nangta kani bahnyau if some questions are left answered, do we get rejected? Kani dengan try ba kin reject subuh kadai spasan peu baro jingkeli ngi pendap ya ki answer subuh ngi pendap tang spas opsan bat san teli ngi klem la ban pendep ngam try ba kin reject tagi scan kin scan bai tang ya gitu baladep pendap spas opsan ka mark sukan wan nang penta gitu te kani msha reject re kani kin priang ben Kapapra, if we circle two answers in the same question, subuh aju ke jingkeli ngi pendap, subuh ngi pendap sua ke banengkong, Henry ngi pat sure baka day nem ngi pendap daga way, subuh haka way ke jingkeli ngi pendap daga ngi circle ngi pendap yang circle haka option A, Henry ngi dang artetin ngi pendap yang haka option B. Taka don arteli kabang ilade pendap tekum kane ka machine taki scan kamla ban pediang. Kemud hakata ka ayu kata ka jingkeli kemud ngi klem yok marks tang ya kata hi Henry kiwei ka ba ngilade pendap ngi pendap tang ka wei bei ha ka wei ka jingkeli tang ka wei bei ka answer ngi pendap kemud kan pediang tang ya kan ni ka jingkeli ka ba ngi pendap r kemud kala ban reject Henry kiwei kan long bei Bat ka bakandai if we cross and tick another subuh ka way ngilade pendap Henry ngi cross pat bat ngi pendap da ka way ka niru hakata ka jingkeli ka bangile kumta kamud kanom la ban scan kanom la ban pediang kan reject ya kata ka jingkeli tang ya kata ka specific jingkeli Henry ki way pat ka ba subuh ngi pendap tang ka way kamud kala ban pediang tengah try ba pila shy ya kan de katu kan ni teli jing pen shy Kublai Shibun